ka Thei Īalehkai Phutbol na ka jalak ba mi khmat ya ka kan ho ni Īalehkai Phutbol ka ri India sha ka lampong AFC Women's Asian Cup padangchen ka sanfida nongrum na ka snong maupat akar po to Khublei ajar punriu kalawan ban ya kendo ai Khublei yokan rat ke sangma menteri ka jala halo ka Jingïarap chong u ya ka sanfida ka la thau khana da ka kala long ka Thei Īalehkai ban ningkong na ka jala ban thep gol na ka benta ka ri India hadien ar phulai snem na ka liang menteri rang ba ula ai men siem ya ka samla sanfida nang kieu shakhmat hakalenti Īalehkai Phutbol bat dangshen ulano sniang arlak tengka lengba ka chief minister special grant kani ka Thei Īalehkai kala ai men siem ye kiwei pat ba kinum kan randien haba kidon ka ching angnod. Congratulations. Ready? Thank you. 1, 2, 3. Thank you. Kung ka experience Īalehkai bat national team, kalang ka ban dan ringkat lang bat ki seniors ban kumno ban yang kalian bat ki kalong hakan te ningkong tengah ningkong tengah traji suba dan ringkat lang bat nga adukan ni ka thongbo dan ringkat bang po bang tu ka gue ngas akaman ba akaman lang ba kalong ka feelings yang kalong ka pera te lang kada nang ka keman ru kata ka ju hi ngampoi perkat mo va bandan Jingïarap hadu kat ni te nga keman hi te malong ka ngampoi perkat bagi buon nang supporter yang aru mo nang kam long ngadan morway sa Thei makanaru ngai iki nang support sa ni pak kilong ki support bhade akaben ba nang tai CM ru ngalong ngai Khublei ba Jingïarap yang hadu kat ni nang tai message what give up in your dream ke ba fi dream long what you give up work hard bit thumu ya kawi ka goal ba fi dan te long trai bi ya ka e ka tu ba fi dan de ka lom ka gol jonga di football nga kwa beban focus tangga weekend ka gol untai trace them and purpose to be happy atai Habatin pej bahagi kishap ka sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya